Yeroi try sesin pat ngai ku blei phi paro ha ka kerteng ka pat thiang tam ka jong uji su te ka jing hi kai ka balawara shapi ha ka ni ka sgi ngalabu kerteng tolong phi ki padap da ka ktien ka jong u blei tolong phi ki padap da ka ktien ka jong u blei ka bangala penchong nong rem nau Ezekiel kal nong ka ba sau phnyo ka de khat ka paning kong hadu ka ba khat a de to ngine ya bet bet ka ktien ka jong u blei ayu ka Bible ka ong bat ula lampat yanga sha ka jingkang jong ka yeng te hak mi ki ki le mi no na ka tem na po ka plau jong ka yeng cha mi ngi na mar ka khmat ka yeng ka la long sha phang mi ngi bat ki ta ki ki le ya tu na sha po na ka liang ka ba sha ka mon jong ka yeng sha ka ba sha the na ka duwan kindiat ngini akran chapang kanika duwan kanika ka ong kumno na kalyang kabasha ka mon jong ka yeng kaba shathi na ka duwan kanika katuj na ka duwan te hangno ngi juyate ya ka duwan ka jong ublay ngi juyate ya ka duwan ka jong ublay ha ka yeng kabalong ka jaka kentang ka jong ublay amen today na mar kata kadaw kadon kam yangi bangin kiu sha ka yeng ka jong ublay onda kani ka lockdown ka lakut wat ai yanga ba dia pi bangin long kita ki brio ki ba shusha pen bor hanu ban kiu sha ka yeng ka jong ublay han rai to don pi kata ka do not ka ba pin don yang kata ka do not ka ba pin kwa hi ban kiu sha ka yeng ka jong ublay amen knang ba ka jing ku pin yo ban man ha ba phikiu sha ka yeng ka jong ublay ki don ki shakri ki jong ublay ki ba ai ka tien ka jong ublay ba ka de ka ta ka wa ka ba to na ka ni ka duwan ka ba mot ba ki don ki shakri ki jong ublay ha ka yeng ka jong ublay ba leng ba jong ki ka to ka ta ka ka ba long ka tien ka jong ublay de na ka ta ka daw ka de yangi bangin kiu sha ka yeng ka jong ublay don ki priu ki ba katu kat ni ki sngo thu bakla ki ong ba dan kam shu ban ya kiu sha ka yeng ka jong ublay han ringin chu ya shakri be ha yeng ya duwai be ha yeng ya puli be bible be ha yeng labiang te han re kata ka de ka chi kai bakla kani nganut ban ong namar balai namar bakala ja ha ka yeng ka jong nga hi operation rang jonga laslam jula ji sang shu namar udon wi briu uba ai kani ka ji kai ba kam dei shu yang i bengin let chi mani na mahi mani ki nong yalam jong ka balang ki dap da ka jing bishni dap da ka jing pi hon bat ki yakamai ki le business ya kam ka jo play te han re nga ai ngo pat yo play ba nga de ka brio ka ba puli ba hai ka chen ka jo play ba ngala yo ban pen sngo thu yo para jonga bat uklem sha pen ngop shu ha ka jing sha pen ngop ha ka jing pen ngop ka jo tau brio han re ulayat baik ka bakum ka ktien ka jong ublay henry ngatip ba dang don ru na teng jong pi kiba don ya kani ka ju ka jing mot na marba men ha kini kisi ngano pen pau kerteng yo ka kta e ka burom ka jong pi te henry men ha kini kisi haba pila ong yanga ba kam deshu engi bengini let ching mane te henry wat ai ba on cha ya lamba klaya pi nama ka ktien ka jong ublay kam shimla hikai kumta te ngini pet ken na ka ktien ka jong ublay la kata ka jing ong jonga ka pen scam ne em ka bakum ka ktien ka jong ublay amen te ngini pet ken menta hebrew kala nong ka ba shipo ka dikhat ka ba arfusan ayu ka bible ka ong ngini pet klem da I no ya ka jinga senglang jong ngi hi kum balong ku ko mi ki wai ka bible ka ong klem da I no e ka jinga senglang kabumot kam dayangi bangin I no e jinga senglang lada ka poi kata ka por kum baja kum hagin kisingi pamenta deto ya kata ngabla ban ongai e ruen namar bale namar ba lada ka long kumenta te nyimla ban le e ruen namar ba nyim yo bangin let chaka yeng mani henry habangi dang yo hi kalat ka don kamengi bangin let chaka yeng ka jong play ba ka ka jong play ka ong shushu kumno ka ong pat kata ka ong no henry da ya kentu parlokhi
kabamot banyak kenturu. Dena kata kadawa kentu ya pi. Katu kat ni kiba don na pedang jong pi kiba snguthu baklai kan ni ba kam dei shu yang ni bangin ya let chayeng mane na kentu ya pi ba pi de ban let chayeng mane nama ka ting ka jong ublai ko ong bat kata kham tam kat ba pi yo iya kata ka sngi bala nang jan kamut pi yo i menta bala nang pendap iki e barokwat ho oi pat pendap lut rela sedang man pendap iki e barokwat ba habala pendap iki e barokwat habala sedang man pendap ya ke bala tho ha ka tin ka jong ublai kum ha ka ta le ha bangi dang don hi ya ka lat bangin kieu sha ka yeng ka jong ublai ngin long ki ba kieu on dala kut ke ni ka lockdown la da pidon forward ki bible study ha ki si po yaru pi de ban le lat no ki bom yo lat te ngam ong henry la da pidon hi ka lat pi de ki ba shu shong ha yeng le ka don ka jing man toy ha ba pi kieu sha ka yeng ka jong ublai wa nam pe i ta ki nong bishni Lada pilong ki beri ki ba puli bahai ka tin ka jong ublai pinyo I kum no ba ki tu ki nong ya lam hapo ka yeng ka ba kentang ka jong ublai kidap na ka jing bishni yo jisu hanre hatu jisu ula pep ban kiu sha ka temple ula pep ban kiu sha ki synagogue o klem pep bat ki apostol ru ki ya kiu sha ka temple dei na mar ka ta ka daw mangingim don ka temple hi don ka yeng mane ka bolong kum ka synagogue la da yakren ha ko por ka bamenta te ka dei ka nyangi bangin kiu na mar ki don ki shakri ki jong ublai ki ban ai ka tin ka jong ublai ki to ki boong ba na mar ba ki pastor menta la ne ki nong yalam balam menta ki dei ki ba kamai pisa ki ba business ya kam ka jong ublai nam tharai baro ki long kumta la da ki don ru ki balong kumta pi wat nam long ken kumta ni tengin ya ba ka kum ka tin ka jong ublai tang ba ki long kita hatu ngin pen kai no ya kaktin ka jong play tang ba kilong kita kumta ngin ya pep no ban let jing seng ha kan no ka ba ublei ula bu ya phi ba phindon ngakwa ba ngan ong ya phi ba phi de ban don ba phi de ban kiu ba cha ye ka jong ublei wat nam ong ba ki don ki nong bishni lane wat nam ong ba ki business compare kadete yang ye bengin da lam ya ki jing ayo ki jongi sha ka yeng ka jong play na marban pen yare ka hima ka jong play ka kam ka jong play ka don kam ya ka pisa don kam ki jing ayo ki jongi play ula kurkhu yengi hatu kam de yengi bangin kiyo sha ka yeng ka jong play kam de yengi bangin kiyo sha ka yeng ka jong play bangin ai ki jing ayo man pen yare ka hima ka jong play ka de ken yengi bangin le ya kata la da ki pen kam bakla maki ken ai jing ken henry ni ngin long kita kiba kiu sha ka yeng ka jong play bat ngin long ki ba pendap ya ka den ka jong play na mar kata wat nom sha ya lam bakla la da ki bishni ye phi duwai na ka banta ka jong phi ara phi tip tikna ba kita ki bam sap ya ka pisa ka jong pra duwai na mata ka jong ki henry wat nam pep ya jing sang tang na mar kita ha phi let cha yeng man ni wat nam pep ki bre henry pep yo play ha ka nu ka chaka ka bo bu ya phi let ken ha kata but sakawai pat ka benta ka ba yadai bat ka duwan kawai pat ka duwan ka di ka do not ka jonga ba ka do not ka jopi ka do not ka jonga ba ka do not ka jopi te lada philong ki brio ki badap da ka tien ka jong ublei lada philong ki brio ki badap da ka tien ka jong ublei nga kwa bangan ong ya phi ba ka jing pensle ka jong ublei ka jur happy bat haba ka jur kamut kane ka tin ka jong ublei ka balong kani ka kamut kan toy na ka jing em ka jong phi kan yo ban toy ka tin ka jong ublei ka batap ka bashlei ha ka don ka jong phi kan shlei bat haba ka shlei kamut ka toy ka hin shiki wei kamut phim don jing le ran ai ru em ba phin kren ya ka tin ka jong ublei kanai example menta la ka top ka badon habar ha ka por baslap haba jur uslap habala dap kamut kan shlei dai amla ban khang ya ka te ka long kum ta hi ha ka jing em ka jonga ba ka jong phi la da ka ni ka do lu ka jongi ka dei shi sha ka ta ka duwan ka balong ka duwan ka jong ublei ka ba dap da ka tin ka jong ublei kamut automatic kamut ke mi hi na ka shintur ka jong phi ka tin ka jong ublei ka mi na ka shintur ka jong phi bat ka long ka jing ka khu she ki wei pat ki men sim ki ba kor do te la da hadu menta phi dang le ran man plai ka tin ka jong ublei
Pili bentip ya kani kawai ba kadang duna bah kar kumpuli Bible ka jong pi. Dei namar kata pis ngole ran man plai ka Ktien ka jong U Blei. Dei namar kata kadau bangam ong ye pi tang ba pila puli ka Bible labyang henrei nga ong ye pi puli kampun ya ka Ktien ka jong U Blei. Penut por ban chong hai ki jat ki jong trai na malar pi penut por ban chong ki jat ki jong trai pi puli ka Ktien ka jong U Blei. Bat haba ka tuit na ka jing ka jong pi kamut kan wan ra ka jing kurku. Kidon katu kat ni ki priyo kiba slur bhaban kran henre ki bom puli pat ka Ktien ka jong U Blei. Katu ngam ong i katu ka jing kran ka bakran ka shabala bashem ka bom yadai pat ka bakum ka Ktien ka jong U Blei. Slur tambah slur pat slur bet katu kam dei shu kata ka jing slur ka jing start slur bet kamot ba kran ka shabala bashem klem kran ka bakum ka Ktien ka jong U Blei. Henre nga ong i kito ki brio ki batap shisha ka Ktien ka jong U Blei bat kata ka jing shlai ka Ktien ka jong U Blei ka ba kila be ban kran ka Ktien ka jong U Blei. Hakano ka poru hakano ka bentaru kumbang ngade ka brio ka ba puli bhai ka Ktien ka jong U Blei. Bat habanga penpun man puli ka Ktien ka jong U Blei. Kat habanga yo kalat bat kran ka Ktien ka jong U Blei nga kran ba tada de hayau ne hakali ne hayeng ya brio ne hayeng khawai ne hakano ka jakaru nga kran balai ka kran namar ba ka shlai hisin ba shlai pinam la an kset ngala perkhat teng hakwe ka por namar ngade ka brio ka ba kran bhai ka Ktien ka jong U Blei te kila don ki brio ki ba ben ki yanga te ngala perkhat ngo nganam kran shu ka Ktien ka jong U Blei namar ngale ran ba ki brio ki la ben ki la kho yanga hanre habang adang thia ben met U Blei pen ipau yanga ba ki don kita ki tin ki ba terkhong bat utau pai pat uba mi kita ka ka ba force ba habang ngala persyang ban kset ngam shem lala bat kata ka long ka ba shisha lada ka jing im ka jong pi puli bhai ka Bible bat haba ka dap ka Ktien ka jong U Blei ka mon ka di ka donut ka jong pi ka balong ka ta ka duwan ka ba mut ba ka mi na pi wat haba pi persyang ban kset henre pin la ban kset dan lele ru em henre lada pim don pat ka Ktien ka jong U Blei pi dan tang dia ka mut pin nom nut ban kran bat kita ki ba nut ban kran ru ka mut kin syukran klem nong rim kinom kran kat bakum ka Ktien ka jong U Blei te ngam ong ye ki bakum kita kamut ki bakum kita kanuman ra hiru e ka jing kurku amen tine pe chushu kani ka khot ka ba ar ko ong kum no onda kum ta ula lam yanga na kalenti jong ka khardop ka ba shatei bat ula ya lam yanga paro saudong na kalenti shabar shaka khardop ka ba shabar na kalenti jong ka khardop ka ba phai shapang mi ngi te hak mi ki ki la tu na kaliang ka ba shakamon kadi ka kam shem la tu shakaliang ka ba shakadiang henre kala tu tang shakaliang ka ba shakamon ka ba mod ka Ktien ka jong U Blei kam la ban chu tu la ka tu henre kan tu ka tu tang shaka liang ka ba shakamon kani ka kren ba ka Ktien ka jong U Blei kam la ban le chak te ki brio ki bom la ban tiang ya Ktien ka jong U Blei kata ka de ka jing shisha don ki brio ki bom pediang hi ka Ktien ka jong U Blei ka Ktien ka jong U Blei kanam la ban le chak ki bakum kita ka bom mut la da ngi kren ka no ka noi ka Ktien ka jong U Blei ro kin om sngo tho kata ka de ka jing shisha ki don ki brio bala pensyai bahati henre kim champang balai kim champang namar baki kentaj ya ka Ktien ka jong U Blei kalau don ka we ka por habang la penduai parlok ki jong nga barokot kala toy kata ka jingpun sle na nga ba kala toy cheki henre habang la penduai te yue pat iba thang long khasi ibom pat long kristan te mars nikta i kashu kata ka kti ka jonga kashu sange la ka sange kam khi shu kam don kata ka jingpun sle bat habang la weng ka toy piang kata ka jingpun sle ngas ngau tho ba ini brio empiang de la mar kata ka da kam shem la ban toy te wat ai ken yang nga ba dia pi bangin long ki ba kum kita wat haba kam tam mga bat don bon ki shakri ki jong U Blei ki ba hikai simple bhai ka Ktien ka jong U Blei ki ba ada ka ba suk bha ba phila ban sngau tho bha henre ki pom piang hi wala dangi la pensyai ka tak taru kim sngau tho ki gulmar kim la ban piang balai namar ba kim don ni ka tak dot not bakin piang ya Ktien ka jong U Blei dei na ka tak ta ba ai bangin long kita ki ba shaka mon ka jong U Blei ba kata ka wa kan to chisin ba ka to kan pen khoi kan kor phu kan pen em haba to ka
kadon ka jing sngem kadon ka jing im ya ki jing thung ki jing tap te la ka ktien ka jong U Blei kala ban to cha ka jing im ka jong pi kanon ra ka jing kur khu hare la da phem la ban pdiang ka ktien ka jong U Blei kan om la ban to cha pi phenom ya ma ka jing kur khu te ai ba phin don ha ka ta ka liang ka ba sha ka mon ka jong U Blei om sha ka ta ka liang ka diang ka ba ka ktien ka jong U Blei kam la ban to amen ting ne pe chu shu ayu ka bible ko ong ka khot ka ba lai ko ong habau tau breu ulami shapang mi ngi lambat usai thau hagak ti jong ulap thau shi hajar pro bat ulap penyat yanga lengba ki ki bakot ha ki mahat sola U Blei jongi habang ilas dang ban IT la de ha wan ban thau ya ka jing adai ka jongi bat wan ban thau ka jing long ban sim ka jong nga bat ka jong pi te wat aya nga bat ya pi bangin shuya sa bat haju bangin shuya sa bat tang hamat sola pin yu hang ni ka ni ka jing pin kam shem la sa tang hamat sola handai ka khat ka basaw ko ongkum no ko ula thau pat sa shi hajar bat ula pen ya nga lang ba ki bakot ha kho siu anda la dep na mat sola kala poi pat ha kho siu anda la poi ha kho siu ula thau pat sa shi hajar bat ula pen ya nga lang ba ki bakot ha sengkai na mat sola la poi ha kho siu na kho siu la poi ha sengkai te ai ken manga bat ma pingin long kita ki breu ki pa ka jinglong man sim ka jongi ka kiu na ko ka porsche ko ka por U Blei jongi wan ban thawi gi na ko ka porsche ko ka por bat U Blei jongi kwa yangi bangin sa hajo ngai ngu U Blei ka jinglong kristan ka jonga ka kiu na ko ka snem sha ko ka snem bat haba u kan tiu ka man sim ka jonga ha ka jo ka por kan tiu ya ka bakin jado ka jonga te ngakwa phi baro ki badon ha ka ni ka YouTube channel ka jonga ngakwa ba phi baro phin long ki ba kiu na ka ka por sha ka por phin am long ki ba sa ha jo ngakwa ban ong ye phi ban lut por hi sin chi te yo ban snap ya ka ei ka bangan yo ban hika ye phi khnang ba kan ra ka jingsan ka jinglong man sim ha ka jing em ka jong phi amen ba ka tin ka jong U Blei ka ong ha din ka ta ula thau sa shi hajar te ka la long ka wa bangam la ban yat lang ba hi sin ba phim la shu ban yat phin le kum no ha ka wa ka ba phim la ban yat phi ha ban jingi dai te ha ka ba kin jaman sim ki ba la ban jingi ki dai tang ki ba dap da ka tien ka jong U Blei la da phi dap da ka tien ka jong U Blei phi la ban jingi ka ba mut ki breu ki ba dap da ka tien ka jong U Blei kin om ngam shu ha ka jing sngo bha jong ani ka prathai ki bom nang ban jingi la da ki let ha kin ngam bet ka hi ka bom la shu ban yat phin ngam bat phin yap ka long kum ta ru ha ka jing em ka jongi la dangi long kristan la da ka jing long kristan ka jongi ka tin ka jong U Blei ka dan tang hamat so la ne tang ha kho siu la ne tang ha sin kai ka ba mon ba ha ba wan ki jing e ba ki jing le ka tu ka jing e ba ka jing le kan pin yap ya ka jing long man sim ka jong phi bat phin ngam ru ha ki jing sngo ba ha jo ni ka prathai Silang ka gajat phin don cha benang silang ka gajat phin don cha du jo U Blei ukwa yangi bangin long kum ta U Blei ju kwa yangi bangin long kum ta han re udak kwa yangi bangin jingi ka ba mut ngin nom ngam shu ha ka jing sngo ba jo ni ka prathai ki breu hi ki badak ka tien ka jong U Blei ki ya tik tik ka ba kom ka tien ka jong U Blei bat kim ngam shu ha ka jing sngo ba jo ni ka prathai ba hawan ki jing ba ki jing le ki long ki breu ki ba job na ko ka por ki ba yu ba ye ki jing hajrong kumba u jisu u ya halor jong ka duriao amen tene ya chu ayu ka bible ko ong bat ulo ong hanga ku khun u breu mi yo ka ni komot U Blei upen Ezekiel bangi dei ban yo ya ka ne ngi de ban tit ya ka ne ba U Blei u wan ban thau ya nga ba de phi tene pet ke ni ka khot ka bot ka ni ka lain ka bot onda kum ta ulai alam ya nga bat ula pen phai pat ya nga chaka rot ka wa te habang la let phai hak mi la don bon ki ding ha rot ka wa ha ka wei ka liang bat ha ka wei pat ka liang lada philong ki breu ki batap da ka tien ka jong U Blei lada philong ki breu ki batap da ka tien ka jong U Blei nga kwa ban ong ya phi kini ki ding ki thau ye ki min sim ki ba kordor ka ba mon kin yo mat ka jing pen em lang ba ka jing em ka jong phi
Lada pi dap da Ktien ke jong U Blei. Kaba mod ba pikran ba ya Ktien ke jong U Blei. Bat haba pikran ni Ktien ke jong U Blei long ko ba pi ai ka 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 ba kin jaman sim. Bat kita ki men sim ki ba kodor. Ki yo mat e ka jing im ka ba kin jaman sim. Namar balai namar ki yo ya ka ni ka ka ba long Ktien ke jong U Blei. Don si bon ki ba ker sau dong yangi. Lada pi long ki ba dap da Ktien ke jong U Blei. Pin la ban long ka jing ku ban ai ka Ktien ka jong U Blei bat kin yo e ka jing pen im lang ba ka jing im ka jong pi nga ai ngu si sha yo trai ki ba trai bat nga bon sin ngala lap ya kane ki ba klan tim si tim sang ba ha han re nadu ba ki chong pat bat nga ki kla ki bon ki nong trai ki jong nga ki bon ki nong trai ki jong te han re onda haba ki la mi no nang ni ru nga ju kur ki bat haba nga kur ki yo ma chi sha ka jing kur ha ka jing im ka jong ki bat kim ju tim si tim sang chu bat ki bot ya ka ka ba nga hikai nama balai haba ni dap da ka Ktien ka jong U Blei ni ai ki ka ni ka ka pen im ya ka jing im ka jong ki ka pen im ya ka pen sim ka jong ki da ka ba ni ai ka Ktien ka jong U Blei namar ka ta lem da pi long ki bala dap da ka Ktien ka jong U Blei pin nom la ba pen besai ki brio da ka Ktien ka jong U Blei pin nom la ba pen mi ya ka ni ka na ka Ktien ka jong pi de tang la da kala shlei ka dot no ka jong pi ka dot no ka jong pi ka long ka duan ka jong play de tang kata ka ba pila bat pen em ki men sim ki ba kordor namar om dei ma pi henre de ka Ktien ka jong play ka ba shlei pi pen long tang kita ki atiar pi pen long tang kita ki nong trei ki ban trei ya ka kam ka jong play da ka ba pi shu pla bet labiang te ni de pe shu te ula ong hanga kini ki ki mi no shakari mi ngi bat ki toj arsut ka araba bat kini nang toj chapang ka duriau shaka duriau ken ki ki ba pen mi no kini toj bat ki on ya pen ba ka Ktien ka jong U Blei hi haba ka mi na ka jing im ka jongi kamun kan pen bahai ki men sim ki ba kordor bat shushu ko ong kum no ko ong kan jati u ken ja jing thau ba im baro u ba jai haka jaka baro shaka baki wa ki yatoj un im te on salong bon ba ki dokha namar bon belien ki dokha namar kini ki ki la ya boy shaka ta ka ka duriau on pen bha bat ka aka baro ka ba im kat shaba ka toj kong no bat ka aka baro kan im kat shaba ka toj ka ba mot ka aka baro kabadon lani ka ba mi hakata ka jaka ka ba ka toj ka ni ka wa ba em ka balong ka Ktien ka jong U Blei kan em tenga kwa ya pi baro ba pin long tang kita ki nong pule ka Bible hanre ngakwa ba pin long ki ba pendut paran pule kambon ban pendap ka jing em ka jong pi da ka Ktien ka jong U Blei ba pin la ban ksat ka shintor ka jong pi haba ka shlei ka jing pun sle ki breu ki ba dap da ka Ktien ka jong U Blei ki jur bha ka jing pun sle ki jor pha ka jing pen sle pat kim jule rain ru ban krane ka Ktien ka jong Blei bat leng ba jong pi la ong ba kum no baro kan im kat chaba ka tuit ka wa kabut kat haba pi don kat haba pi la ban krane ka Ktien ka jong Blei ki men sing ki ba kodor ki nyom mat e ka jing pen em man ini pe chu ayu ka Bible ko ong kan jaru baki nong tong dok ha kini yeng hajan jong ka nadu en gidi hadu ini liam ken kan long ka jaka no jar kan long ka jaka no jar hinong tong dok ha balai ka Ktien ka jong U Blei ka penon kam hai kini nong tong dok ha bat balai U Blei ujiet iki nong tong dok ha ban long ki nong tong briu kadaw ka long baki nong tong dok ha ki dei ki ba minot ha ngalape ya ki senran ke jong Jisu shimiet kim thia ki atrai shi tom bakin ngat ki dok ha te ngakwa ban ong ye pi ba kini ki nong tong dok ha ki de ki batrai shi tom ba te kini ki nong tong briu ru ki balong kita ki nong tong briu ki balong ki senran ki jong Jisu kamut ki de ki batrai shi tom ba ban pen ngat ki men sim ki ba kordor sha ka hima ka jong Blei hanrei ban pen mi yakini ki nong tong dok ha ban pen mi yakini nong tong briu la ne ban pen mi yakum kini ki jat senran ngakwa ban ong ye pi de ban long ki briu ki batak da ka Ktien ka jong Blei ngai ngu U Blei
U Blei ula penmi shibun ki senran leng ba ka jing em ka jonga balai ka tau ka long ba ngadap da ka Ktien ka jong U Blei habang ngidap da ka Ktien ka jong U Blei ngila ban hikai ki habang ngi hikai kin om pai den balai nga hap ban hikai phi man la ka tayo na mar ba ngadon ka jingkit khli ba ngan shim khia ban hikai phi ba phin tep ya ka nong rim ka jong U Blei ba kan om kut tang habang ala hikai hisien kamot phin saklet no Henry la danga hikai phi man la ka tayo phin sa san bat ha ka wei ka sngi phin sa long ki sinran bat ha ka wei ka sngi phin sa pen mi sinran leng ba jong phi bat sa ki tu ki sinran ru kumta bat kumta ka ba mot kan wan ra shipon ka jing khu ha ka jing em ka jong kita kiba le ya ka ne kinwan ra shipon ka jing khu ha kita kiba long sinran ngamut banong kamut kan ra ka jing khu shibon lada ni long sinran ni la ban penmi sinran te dei na kata kadaw ba ka don kam ya nga bat ya phi bangin long ki batap da ka Ktien ka jong U Blei lada ngim dap da ka Ktien ka jong U Blei ngin om la ban penmi kum kini ki jat sinran kini ki jat sinran ki ba tresh dom ha kini ki jat sinran ki ba minot ha kim salia ban e ka yin ka sem kim salia ban do ka thya ka dem ru nga ru ngani thu e phi nga julet ban yalap nga julet ban aji hikai nga let cha himpala nga let cha den chate cha po sokhar nga let cha nong na bat kum ta ter ngam ju salia ka pam ka di rum ju salia ka thya ka dem rum salia thya hamadan rum le re tang bala yo ban hikai ka Ktien ka jong U Blei labiang te kibala hi ban penmi ko mi kini ki jet sinran ka David tang kita kibriu ki badap da ka Ktien ka jong U Blei bat ngala kum ya lat khendiat kan hi ka benta ka boong kum no ka boong un im ken ti on salong bun berlin ki do kha ngakwa ban ong ipi gini do kha kum bang ngala ong ipi ba ka thawi ki menchim ki ba kordor lada pilong ki briu ki badap da ka Ktien ka jong U Blei ka ba mot on pen roi ya ka hima ka jong U Blei kum baroi ki do kha kum baroi ki do kha amen te I can bangin long ki batap da ka Ktien ka jong U Blei baka hima ka jong U Blei kan roi kum baroi ki do kha balai ki duna pala ki kristan ki bashisha namar ka kam ka bun ki nong trai ki khendiat hanrenga doni ta ka jinget ke bas kem ba paro ki ba don ha ka ni ka YouTube channel ka jonga kam dei ba phi sujarang khat ba phi poi ban wan pet ya ka ni ka channel hanrenga doni ka jinget ba ka dei kata ka jing penia kan do ka jong U Blei ya nga ba ya phi ba phi ru phin long kita ki nong trai ki jong trai ba phi ru phin long ki sinran ki jong U Blei ba phin mi sinran ru U Blei wa ba kin yen kini ki nong tong do kha ka ba ka Ktien ka jong U Blei ka ong ai phi phin long kita ki nong tong do kha chi sha la dang long ki pri ki batap da ka Ktien ka jong U Blei ngin pen yang chi pon ki man sem ki ba ko dor ki ban long ki sinran ki ban pen mi sinran piang man pen ya re ka hima ka jong U Blei ngadon ni ka jingai han rai lada phin long ki ba shupuli ya ka Bible tang ba philok puli phin omla ban pen mi sinran ba phin omla ban pen mi ki ni sinran ki ba khen do ya la de ki bom salia ban e ka yen ka sem ki bom dan ka jing le ran bat kum ta ter namar kata angin long ki batap ta ka Ktien ka jong Blei bat lo ong kum no bat lo ong ba kin long hala ki jat kum ki do kha jong ka duryo ba ki ba pun lada phi dap da ka Ktien ka jong U Blei lada phi nang yi wei pat ki jat Ktien phin om don kata ka men sip isi jat ben rio han rai phen hikai ba la ka long ha ka no ka jat Ktien phila ban hikai namar ha ka hima ka jong U Blei om don tang ki jat ben rio khasi han rai baro ki jat ben rio ki don bat lada phi long ki ba dap da ka Ktien ka jong U Blei ka mot phila ban job iki men sim ki ba kordor ha ki wei pat ki jat ben rio ru om tai ka jat ben rio khasi ka jongi han rai ha ba phi nang ki wei pat ki jat Ktien na kuntu ya phi yala bet ha ka no ka jat Ktien ru U Blei unyo ban kur khu ya phi bat han rai ya ka jaga kti jongka bat ya ki basa jat jongka on om pen bha on IT ya ka ha ka mlo ka Bible ka ong tang hai ini de khat ka ong kum no ka ong ba on om pen bha on IT ha kam lo la da day ban pen bha nga nget kan ong on om pen bha han rai on IT ha kam lo bat on sa pen bha han rai hang ne ka ong on om pen bha ka ba mut on om pen bha kam lo ka de ka bang han rai la da phi ber bon ya ka thang
pin omla ban ba meka tina mar kata ka ktien ka jong u blei kadai ka babang bat ha ka ju ka por ka dei ru ka baktang dei na kata ka daw ha ba ujisu ula tim yo ding numbur ula yap kumtu amen bat la kamlu ka dei be ka babang ngam thrai ka lok jong ulot kan kala mau mulu kamut ka jing em ka jong ka kala long ka baktang namar kata wat ayanga bari phi bangin long kita ki basa jat sa jat kamut ka bom jutut ka ka basulang be hajo ka ka bom julang hajo ka bomut ka dei ka bajbo ha ki breu ki bom ki breu ki bom trai ki breu ki bom le ai na ka banta ka jong uplay ki long kita ki basulang be hajo ki ba yap ka jing long men siam na ka ba yap ka mi tang ka ba yutung kamut tan jing internet tan ai ka ba ha tang ka bas new sudah namar kata wat ai kan ya nga ba ya phi bangin long kita ki basa jan namar kan sapoi shisha kata ka por ba on sarong no iki shakri ki jong trai namar kata iki ni ki basa jan on pen bahan reon IT ha kamlu kamut kin mat eka jing thang ka basir khai kin samat eka jing thang ka basir khai wat nam ong ba blei jingi u ba ha ka ba mot kamlu kalong ba ka ba ha blei jingi u ba ha lele henre kam dai kumta lada kalong kumta ngap thrai ba kan don ka dujok kala dei bandon betang ka beneng ka dujok kanom don hare ka beneng ru ka don ka dujok ru ka don ka beneng na ka banta kita ki ba ye u bat ka dujok na ka banta kita ki ba isi u ki ba le prosya ai ka mon ka jong u namar ka ta wat nom khan sting ya ka ktien ka jong u blei namar ka ktien ka jong u blei ka pang ba bat ka ktien ka jong u blei ka thang ru lada ngi le bom salia ya ka namar ka ta angin long ki kristan ki ba khi angin long ki kristan ki ba yak toy lang shaka jing shakri angin long ki kristan ki ba toy kat ba kum ka ktien ka jong u blei ba nginom long kita ki ba sa jat yo ba ngin mat e ka jing thang ha ka jing em ka jong ni amen bat ko ong shushu kasla jong u kan ter khong ka ba mot kasla ka tho ya ka buram long ko mani phong jan ka mot idon buram ki ding ki ba badan sla ka mot long ko ba ki don ya kata ka jan ka ba ki kop ka long ka jing pen kop ya ki ding ka ba mot ba lada pidak da ka ktien ka jong u blei ka ba mot ba ka buram ka jong u blei kan pau ha phi barabor amen ka buram ka jong u blei kan yai pau ha phi na ka wei ka por sha ka wei ka por lem ni u so jong u onom do ka ba mot phin am do jing kur khu kat ba phi yang em ha ka por thai la phi long ki ba yo ka jing yo ka ba khin dia la ne ka ba shibun henry pin du jing kur khu pin yo mat ba ga jing kur khu kat ba phi yang em ha ne sla jo ka ni ka por thai la da phi long ki brio ki ba tap da ka ktien ka jong blei bad long kum no on say so but thamai man lau bnai kam mot ublei un kan tieu phi na koi ka por ki jingkur khu ki jong ublei kin long ki ba yai thamai na koi ka por kanom sa ka ju kan don ba ka jing kan tieu ha ka jing yo ka jong phi ha ka ba ya dei bat ka ni ka ba kin ja do bat ka ba kin ja man sim ru bat la ong kum no namar ki jong ka ki mi no na ka jaka kentang namar ba ka ktien ka jong ublei ka mi na ka jaka ka kentang ka balong ka dok nuot ka balong ka yeng shong ka jong ublei namar kata dia uso jong u long ka jing bam ka umot uso long ka jing bam ki so ki de ki ka dei ka patei ya ka mat ka jongi ki so ki bakin jaman sim ki tei ya ka man sim ka jongi bat uso udai babang bah ladangi bam te lada na ka jing em ka jongi ni ai shiki we ka babang ha ka jing em ka jong phi ru phin ma e ka babang la phi ai ki we ka bak thang sha phi ru kan wan ka bak thang han re ha ba phi ka mi ka ba ha na phi ka mot sha phi ru kan wan ka ba ha te tang la da phi dap da ka tin ka jong ublei phin long kum ta bat kasla jong u kan long ka ban pen khia la da phi dap da ka tin ka jong ublei kasla ka thoi ka jing kermen ru ki don buon jan ki benta te ha ka we ka benta kadai ka ba kasla kadai kum kata ka dur lane kum kata ka buram henre ha ka we pat ka benta kasla ka thau ya ka jingkermen namar ha ba phi thung yo u no u jat ding lane u sentiu kula ha ba la misla o phi la don ka jingkermen ba on sa im te ka ba mot ba kasla kadai ka jingkermen te la da phi tap da ka tin ka jo ublei phi long ka jingkermen shi ki we pat ha ba phi let ban bok ti ki we
kibriu ki badan hapre ka jing pang ba ka jing shitom kibriu ki ok mat ka jing kot ka jing khia na ka jing em ka jong pi te ka ba muat ba ai ba phin long kita kisla ka jing pen khia ha ba philet ban duai na ka ban ta kibriu ki ni ok mat ka jing kot ka jing khia lang ba ka jing em ka jong pi te ai ken ba phin long kum ta te tang kita ki badap da ka ktien ka jong U Blei lam da phidap da ka ktien ka jong U Blei ka long ka be yang ngi bangin long ka jing khia bangin long ka jing ku shaki wei te nganget phi yo jing ku ha ka ni ka singi lang ba ini ji hi kai bang yo ban a sha phi te long bar bor ki badap da ka ktien ka jong U Blei bat long phi ki sinran ke jong jisu bat long ru kita ki ba penmi sinran bat U Blei wan ban thau nak wei por shak wei ka por ni ka jing long man sim ka jong i te ai have on wan ban thau un shem bala nang kan tiu ye phi nak wei ka por shak wei ka por te ngai phi yo jing ka khru lang bai ni ji kai te to Blei un yo ban ka khru ye phi ngin se kan du pat ha ka wei pat ka video ye ro utrai